Jan wa Bethlehem. Em, lada ngi ñiad kumta te kan ym da ïarap ïa ngi. Nga shu wanrah mynne katu kaba ka long kyrpang kane ïa ngi Khristan, ka long namar ba u dei khun marwei ba ïeit eh. Bad kane ka jaka ruh, lada kan dei shisha kata kaba ki ïa batai ki nongbatai, dei kane ka jaka kaba ïeng ka temple, ka mut ka don jingmut em. Te ngin ym dei ktaid eh shaduh shata. Namar kita ki long ba ki nongbatai ki ïa batai. Hynrei ngi ngin ym pat ñion shata. Nang peit ïa ka Testament kaba rim, kitab Genesis. Ta, ta, ta. Te ka long nga shu ïathuh hangne kane ka ri Moria na ka liang jong ki nongbatai kiba ngi pule. Ngi kine kiba ïa peit ruh ki ïa pule hi. Te da poi ha ka dkhot kaba 3, u Abraham u la khie dang step eh, bad u la teh ïa ka jin halor ka kada jong u, bad u la shim lem bad u ïa ki samla jong u arngut, bad ïa u Isak u khun jong u, bad u la thlieh ïa ki dieng ïa kata ka jingainguhthang, bad u la mih noh joit, bad u la leit ruh sha kata ka jaka ïa kaba U Blei u la lah ong ha u. Ka dkhot kaba 3, bad kine ki dkhot kiba shakhmat, ym shym ïathuh ïa i la kane ka dei ne em ba ka kmie jong u Isak ka tip, ka Sara ka tip. Te ïa kata ngin ym ïakren ei ei. Hynrei kaei kaba ngi ïakren ha kane ka dkhot kaba 3 ka long ba u Abraham u kohnguh ïa kata kaba u ong U Blei. U pynjem beit te, u pynjem beit, um ïasaid te. Te hangne ruh ngi i kumba ka ju long ka rukom hi, ka mut ïa ka kada te ka dei kawei na ki bynta kiba ki ju pyndonkam. Kan ym dei ban long phylla ïa ngi kan. Ka kit ka bah kan. Ha, kit ka bah. Te kitu ki jingpynkhreh ïa kane ka dieng. Ainguhthang, ki dieng ruh ka biang hi katu dei. Nangta ka jingïalam pat de kitu ki samla jong u arngut kitu ki dei. Lam de ki nongïarap, ki nongtrei. Ki mraw, ki shakri. Ka wan ha ka dun ki mraw. Hooid. Ki dei kitu hi, mar ym don de kiwei pat de. Kiban ïa ap, kiban ïa synran, ïa la u jong Kynrad ne. Te ka jaka ruh namar la dep ong lypa ha katu ka thaiñ Moria, lane ka ri Moria kaba la kdew, tu ka dkhot kaba shakhmat. Te u leit ruh shata hi kein. Te phi peit katu ka dkhot kaba 4, ha kaba lai sngi. Adi ba jngai ba kein, ha. Abraham u la khmih ïa la ki khmat bad u la ïohi ïa kata ka jaka na jngai. Na Beersheba, u don ha Beersheba em? Nam, nam. Leit sha u lum Moria. Moria. La jngai de. La jngai. Kata da ka kjat. Lai sngi lynti. Ka mut nangta pat poi. Na kata ka lai sngi lynti jong i u la khmih sa i ka jaka kaba u. Hooid. Ka mut ka don ka jingshai ka wan u ba katei ka jaka ka dei ka. Em, long ïa ka thaiñ kein na i. La i hangne peit mo, hangne u ong ba u khmih la ki khmat u la ïohi ïa kata ka jaka na jngai. Mar u lum da pat pynithuh. U lum tang u don kata te. Pat tip. Shim ithuh i ruh hangne, mane pule ruh. Te la ïohi katu ka jaka na jngai, ngim tip ka jngai haduh katno, te poi katu ka dkhot kaba 5 u ong hangne, bad u Abraham u la ong ha ki samla jong u, to sah noh phi shane lem bad ka kada. Te ma nga bad une u samla ngin ïa leit shaduh shatai bad ngin ïa mane. Hadien kata ngin ïa wan kylla pat sha phi. Hangne, Pastor. La poi ka jaka, mut Abraham la i ka jaka, la poi ka jaka. Te la i ta ka jaka ka mut, ïa kita ki mraw jong u arngut, bad kita ki kada mut i noh ta ka jaka, nangta rang ïa shuh, kham shuh shuh. Kham shakhmat shuh shuh. Ta ka jaka, ta katno ta jngai. Ta ka jngai ngim tip. Tangba u pyndonkam hangne, i kyntien pyndonkam hangne. Ngin leit shaduh shatai ba ngin ïa mane. Kumno te une u kpa uba la tip un hap ban pynïap une u kumno ïa mane. Ka eh than de. Haduh katno u lah ban kun de. U pyndonkam u ktien ngin ïa mane. Ka long ka jem ha kane ka rukom kren namar u kpa u ïakren bad U Blei. Tip biang biang ïa kaei kaba U Blei u dawa ïa u. Te namar ba ka la don lypa katu ka jingkular jong U Blei ba ha une u Isak kan ïarem ka jaitbynriew pateng. Kata ka dei jingkren ba shakhmat, i session ki lynnong ba shakhmat. Te kata te ka skhem u Abraham. Mut um artatien kan? Um artatien, ka mut ka pateng kan dei. Te ynda leit nangne shatai, Ïa ka jingong jong U Blei u kohnguh. Un neh hi kumba u la ong. Tangba da ka jingkyrmen ba U Blei un plie lad. Da kawei pat. Da kawei pat. Kaba mut ha u Abraham ha kane ka por, kato ka jingleit nangto shatai, kaba u tip ba un hap ban pynïap ïa la jong u khun ruh, kata ka jingpynïap ruh ka dei ba ka kor, ka dei ka jingong ka jong U Blei, ha u ka dei ka jingmane. Em long ka jingmane Blei te haba ki ong ban leit. Haba la mih, shai ne lada kylli ka kurim ka jong u Abraham ruh ka Sarah. Mut leit mane Blei em. Ïa un leit. Te tangba ka lah ban long ba u Abraham la ong em sha ka jaka kaba U Blei u la kdew, ngan leit ngan ïalam bad une u khun jong nga. La leit. Peit ba ki kyntien mo, ba kren hangne, long ka rukom buh khana hangne. Ap ma phi hangne ne, sah noh ma phi shane, bad kane ka da te ma nga bad une u samla. Ka rta la ka pher em. Samla. Ïa, to. Ngin ïa leit shaduh shatai, bad ngin ïa mane. Biang. Peit kato ka bynta ba khatduh. Hadien kata ngin wan kylla sha phi. U skhem sha phi. Um ong ngan wan kylla pat sha phi, ngin. Ngin. To da peit to shakhmat ka la wan to kaei ba ong ba U Blei i ba u dawa ïa ka jingkñia briew ne. Ka mut ha u Abraham hi, namar ba me la kular. Na sha ki lynnong ba shakhmat ba une un dei ka pateng. Ñiew na une em. Te ym lei lei te une. Ngin ïa wan phai. Wan phai pat. I long kata ka dei ka jingngeit. Ka long kam shym dkut te, kato ka jingkular ka jong U Blei ka la kren ha u Abraham. Ka dei ban dkut noh em, U Blei u la pan da une. Hynrei em. Bad u Abraham, namar ba me la ong hi ba une un dei ka pateng ne. Kyrmen ba une em. Ka jingngeit u Abraham ka long ka khlaiñ noh kata ka. Te kato kaei kiba ngi kren mynne ba ka don ka jingpyrkhat. Kato ka lah ban long ba ngi pyrkhat ma ngi na ka mynta. Na ka mynta. Na ka mynta. Hynrei u Abraham u la thikna une. Namar u Ishmael ruh um dei te. U Ishmael mut ong. Ïa u Isak la dei, ma U Blei u la pynskhem ïa kata. Ba ngin nang shu dep peit ïa kato ka session ba la dep. Hynrei mynta, na kine ki kyntien ngi i ba u Abraham u ka jingkyrmen kaba khraw ka don. Um artatien ba U Blei un sa leh ei. Ma kohnguh te kohnguh ka. Te kine ki shakri ngin leit, sa wan phai pat. Te da poi kito ka dkhot kaba hynriew. Ynda kumta u Abraham u la shim ïa kita ki dieng ka jingainguhthang, bad u la buh ïa ki halor u Isak u khun jong u, hynrei ïa ka ding bad ïa ka tari u la shim ha la ka kti hi, kumta ki la ïaleit noh baroh arngut ryngkat. Ka dieng jingkñia u kit une. Ïa ka khun ba ïeit eh. Ïa ka ban pyndonkam. Ïa ka ban pyndonkam. U ruh um tip em lei. Leit te leit. Te ki la ïa ïaid tu nei. Te long kaba shoh jingmut hangne ka long ba u Isak ïa u ban shah kñia kumba la dawa na sdang. Ba ngi peit mynne. Te u bah ma u ïa kito ki dieng jingkñia. Hynrei ïa ki atiar pat ban pyndonkam hangta. Kum ïa ka ding bad ïa ka tari. Bad hi. Bad hi. Bad hi. Te long, ka long phylla ba te kata. Phylla ba ka eh. Ong mynne ba ka ïarap ïa ngi ki Khristan dei hangne kan. Phylla ba ka eh kan. Ka eh te ka eh bha kan. Ka eh te ka eh shibun palat. Ka jingtynjuh kaba shyrkhei bha. Hynrei long hapdeng jong kata ka jingïaid lynti ruh um artatien. Ïa U Blei um artatien. Blei um artatien. Namar haba u la kular te un pyndep hi. Un pyndep. Te katto ka snem la ap. Ïa u la ïoh. Te mynta te U Blei un pynduh namar u la ong te ha une u Isak, namar u Isak pat shongkurim, pat don khun, la dei u samla. Te kñia kumno. Long kñia pyndep kumba u la ong. U Blei te hynrei long ka lad pat de kan don beit kein. Mynta la rah. Ha, sa wan kawang. Sa wan kawang. Ka turning point ka jingim jong u. Ngan leh ne ym leh ne. Ngan ngeit ne ngeit ïa une U Blei ba phah. To kata kawei ka ar pat de ngan pyndep ne em kane u ong. Ju kaba eh ta ka dei hangne, kane dei climax kan.